Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba medal sengleng do uwe ni kiru rang ba jong kadong kathan mau kerwan. Hinden kesngi sajan kakat pratari unok pra. Ulan no senyang deki kiu bu jabu jenta bapendon kam haki jeng khawai. Yaka village organization jong kashmi maulen. Uba medal sing ubala ju senyang yikipat ba hakathan mau kerwan haki babun benta. Kamtam haki niki arsnem baladeb nakadaw jong kaklam ko bet kat kendai. Kumju hakane kakenti kabamenta ulan no senyang yaka vi oshngi maulen. Hakaba ulapan pau ba udan ka jingtmu ban kentiu yaka dong kathan watlahi bor ibaret e jongu. Ulapan pau ru bakum uwe na ki riurang ba jong ka dong kathan. Laslem udan jingmut ban syakri ye upat ba. Kamtam nang ne syakmat lada udan kalat kalenti bandon hakinu-kinu ki kamsan perthai. Ni ban long ru kum uta unong mikmat na kathan mau kerwan. Hakane kasngi layo jengkren ru nakakong yarlen lengkhoy president ka village organization. Hakaban nakalyang ka jongka kalapan pau ya ka jing sngongu iuba medal sing lengdo. Ublan no senyang ya kini kitiar ki balong ka jing mentoy shibun ya ka village organization. Bat kumju yu ki pat ba kamtam hakikam khawai dawai. Yai sekman ba kikam kijam jong pi kuma pilong beriu bakluit mensim ai bo blay un til ti pi hakikam kijam jong pi hinsa nang roy nang he nang san hakikam kijam ki jong pi bat hadin lasai lasisngi dei tang kini kitiar henre lada pidon hakabor pinwanra susu ya kita kijong dum kam hakasnong thau ga jongi bon kijing duna hakasnong thau ga jongi ngimla banjer ki ladang ijer nadu kayeng kasem nadu ki school nadu ki surok nadu ladong hadong nadu ki kun samla kilong ki kna ki bomdon kam dom jam kilong kimilong pa kimnang ban le kimnang ban pan jingerap nak sarkar bon kilat jingerap nak sarkar ka sarkar ka ai rengi kinong kendong bapli teng kawan ra jinga ingi re lingba ka jing tin lenti jong pi lada pidon hakabor ngin sala ban bot ipi lan ngin sala ban ya thak kata kalenti ke bawan ra ya ke jingroy ha ka sinong ka thau ka jong kalian jong ka wi amar ngi ngatrai ke ni tiar ka ba madak pep kumba phil abu ya ka application ha madak pop te nakaliang jong ju un saan obar pi ke ni tiar te masada semar masada sekerbha ba ke ni tiar kena kinsa ngatrai ke de be ka te jong ka wi te na ong menteri nebu kacong ha jong etrlum te da cici sumar su kerbha ki kam ki jam berkhot ki ba kino ki bro ki ai ha kachnong yok chi lana ha ka krup jong ka chnong chi lana ha ka krup jong ka seng yok chi lana seng kemel lana kono wa lana seng kepala lana kino ki bentawa ada pisumar pisu kerbha kamu kinsa kini kitiar mat phila ban penon kam ha kom gumde ha kono kom penon kam kacong pi ko wi ong atrai ma phila ban penon kam re na kaliang jonga de nasi ong tal ada pisumar su kerbha pi burom kaliang wewe karoy Nrela da pia burom re kamut ba kan jenjar tatap deng ketik ne pia pat pia prano de kata kalong re leng bakajing ai jong iba pep ukau rengkat bat ka umpniang ka sini nakam ta kini ki light li ki snong hakane ka dong jongi akan mau ngawan bu himanga hangne simuleng hadu cheese pa arpo telik tnoming ya ka bama i la no kajing yarap hangne po snong te nakaliang jongiru ngila shu IT hakinok ni asno bat kum juru hang ti hapendan musau ila nok seniang hadu prapu teli ki longye kumju ya ka pharmayong hang ne arpo teli ki longye ya ka bana mangahi kumu jener skatri jongka party jok mokora sekel ngalayo ya ka ban lekbu haka juka sengi ya kini ki ka sela group hasnong ro ka bio ro ka village organization ka de ban pej ti seng ba pej hasnong ka de ban pej pai kita ba in pej ya ki ba de ban long kum bo ju ja hane ngal pej hanong kendong kum ta khoi ki property ne ki tiar ba ai na ki nong ikhmat na ki ro ba teng kilong no pi personal property ter simet kilong ter yeng no chuti long no ter chung ki ter set kilong ter chung no na dong kam pai ba chorat semrat
Dan pidi pan ki ong kan re, en re. Dan tak ada aku den gejing mah. Kita kada ong ki teng ki ter ki long kum bom. Ta suka kala uplo bai. Dia la kra bai bai. Tak ada ka vi mentangi sutrat pat nomor bagari keseng. Bapai ki grup bai. Kari kanong smar, kanong pej. Kamdei ban ong visai sngi kiri ki grup bai bagari ka ter jong kong sun bat jong ka thei. Ya win. Di air kini la kendok ini angot. Tinggal. Business kita. Ilawan ngil alek keleng haki senong ki thau ki beper. Baidi bat ki jing ki babun ki senong ki ba bu ke jing tepat inga. Ti bun telihi ki senong ngil ayok ban yarap haki tu ki por. Ti la pembahasan pupran ru telihi ki senong ngil ayok ban yarap. Ti wala kadi ke barir kilap pediang na ke ba musim ke ba kemen. Tinggal kepat di hiro hakane ke pori gini kitiar bangan sa IT pi pimpinan kam hok gini kitiar kamdir kam kanumdei ke jumutoi tang jong pi kisel have group ni kandei ke jumutoi jong kadong kathani hi borok we tinggal kepat be pinri pin sumar bahai kini kenang bikin nek kenang pinang yok ban pendon kam slempor ngilati bi ki kitiar kim nek du si jeng im kisadon hi ke por ki ba sniu bar ka song ke ban kong ka song pi ki long keme kumnu be pendon kam bat kumnu pin sumar ki Kena kaliang jonga kumbai kirurong ba kila pan pau ne adon sya ka musim ban yakit ban ya ba alam nam ta ka kia ka son jong ka dong ka thain adu ko por jing babu harian nga yu don sedar kat bati re nga sutu tang nala de ka than nga bang niwa ban ya don banta ki babun kiliang tingla sim ka rai ngle perkhat hadin bai babu harian ni la ajumut nga bala dolong ka bala nga don pedang kamet ke bum klain ke sengu bah ban ya beteng ya kani ka kam ha ka badi ka kam sang hima sima Hadin bing lai isong perkat ngilai amir ngilai athir bun por. Yani jingshar kale junga ngam pat kuak ban sim kini ke benta. Nrei. Kamusim junga ka kuak ban ya trelang ba pi pai ba ban ya don rekat lem ba pi pai ba. Kusu kadi ka ba yang tang naladi hi. Bangan niok ban ya don beta pi haki por na koi ka por si koi pat. Dan rei lesi la daw tu blai tu bu na thau ibit nga bangan long tu nomi kmat jong pi. Matharangan niok nga perkat bangan niok bangan lek kambhai ki ke ba. Ngayok bangan lek haki di kisi por